Uba Vincent Palau la kentho ya ka VPP namar ke jingker ki jong kaban pen bena ya ka kerteng jong uba marbo la kedo ba ka pen Kenya ki destur ini kita ki parliamentary conventions ma ba ka pen iru ya ka jing bamburam kin finamen Allah kata nagalyang jongi kumkas BBP gila aju keren syai na kawai kapor sekoi pat ba ngimdei ka parti ka ba sulong bai tang na ka banta ke election ngimlong election centric ngimlong vote maniak bat ngimlong development crazy ni ka jing smu jongi kum ka parti kalong bangiya kum ka movement pindapai ba ni prepare ya ke election much ahead of time nomor ba ngasutu ban prepare ke election kam dadai bangin pengkre uniu candidate jongi hemdai kalong bangin nation ki electorate haban kendu eki haban pensai eki kanorim ka bangiyang namakane kalenti ka bangi ngiya ka de kalenti ka bakham nomor ba kalenti khalam pisa kalenti ka ba khalam da kanu kanu koi ka bikala bakata kalong be tang da kijing hikai jena makata ko dan kam shibun ka por ngi bangin lech ki sinong siki thau bangin keren bangin slok bar ki breu jena makata na kalyang jongi ngi kum ka parti haba kala don ka jingja ka bokum ka to ngi penkre ilade te kam don kanu kanu ka ain ka bakhang persya ban le kata jena makata ngi penkre tingi kum ka parti ngi ya kum ka movement but hakatu ka jingya ya jongi pinapet bha mdadai bangilai tamanya la election ngidon kitu ki 10 points demand ki ba ni put pressure on the government ba ka de ban address kitu ki issues ba fair kai tingi ya lang ba kata kai te kata ka de kar kom ka bangi ngiya te katu ka jing sungo jing ba apala pa le se ka de ka personal opinion ka jongi long ta kai